Palestina! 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 Ki pajba ka chnong modamai West Giant Hill District ha ka khatli trik uniu banai da yami ki wolai pajba ha ki sodong ka chnong wo pen sngau I percha ye rukom krek kam o he chnong wakani u Joseph Perian de wo pen bat wo o da sanchar emboru na jrong wam mche I krek kamo he ya to ka poisa poi lain na yukhen yudia I wa ya to wa ka chnong ki pajba da pen bat ki wa ka poisa ka chnong to kom embiang yukhen nei baha ya ka ni ka poisa da to ya baha ha perdi ki wa chong chnong we mchania de ki ye rukom khen sap khen tap ya ka poisa he ni lai pajba da ra haro ki lama yong ki plakan de lang ikabai da wahir chuki yo wa he chnong kam jo le da wa na ka JHADC wo pendo no ye man wa he chnong we wo thung chwa da acting wa he chnong khnang wi kam chnong uman ki wa lai bai langba ki plakat wara ki da yo ye tho wa ong ka dorbar ka chnong modamai ka wada chong ha kan rutrik ubanai November 2000 phole mchania de ko ye phi wa he chnong skatri chnong chirup wa ki isi dawa iye hong elat iya ka bamsap bampong usan char ko hapok chnong yong I hawaya kalam wa ki wa chong chnong wa chimbenta ha gani ga yalai pajba wa kan thup yo siroi lalu ongu gani to ka sin nang kong wa da chim gi wo pen yo he ya to wa ki kam le embor wa he chnong wa ida wa poi choni upot mi pajba le to wa ki pajba mhun gi ka report he ya to wa ka poisa chnong wa da wanra ha ka dorbar ka wa da man ha ka khat santrik banai September 2000 phole we wat hawa pajba da thung da ka special committee nei benta utakit we wo pen ba yu khen yu dia ya ka poisa chnong le tang wa o he chnong mbin wo ya kre lang tibi wa ka chnong to go bon poisa we da em le ka rai pajba wo sam bha no ya ka poisa chawro ki man yung ka chnong tang wa man yo ya ka report ha ka general meeting chemi wa ka yu khen yu dia mem man ka wachi ong usiroi lalu da penrap haro ude wo ong wa ka ni ka poisa to ka hok yong ka chnong mem wa yi u kam tre semen we hei sakhiat ithmu langba ka special committee to hadin wada depan bai ye sab itap ka poisa chnong daw pentip chho pai ba nei benta u chimrai hei wani rukom wo palai ka yo mantoi ki khon ka chnong salonsar kiwi won ki wa chong chnong khana gi wo wat hei to I roi ipar hapo ka chnong ka thau le na do wa chimkti doni wa he chnong mjo tip ki yi han lakwa tip ki hok le kat kum ga jing tip kat kum ga jing punya jong ka chnong na maria urang ba chnong bat igir khot jong ka chnong ki ba i ga snong la thung daw pajba kumbangi laju penlong ya gane ga financial year ka general meeting ga bangi khot hapo snong ni saj penlong ha gane banai balai banai basaw andre imat hanu snempat ni la yo derpor hadu khatsan trik banai ba khandai hadin bangi la yo ya gane ga report ni upajba ngidang up ngidon ya ga jing thmu ga ba bangin yo sngo ya ka sap katap jong ga snong ka babyang namar kumbangi tip kusnong kadon sibun kepisa namar kumba ngilai debrai ba ya ka fon jong kusnong namar bakala bon ya ka pisa jong kusnong ngidai ban ya sam no ya kilong yeng ya ki kon jong kusnong kat ka ba kiyo anda ngila yo report ha meeting ngilap ba ke report kamlong ka besai bat ke report kamlong ka ba namar khat santrik bunai ba khandai ngila penlong ya general meeting pajba ru ula sakhi ba ka report kamsem labyang kat kum ba kadai hok ban beng nagata ga dawngi upajba ha meeting ngila rai namar bangila sem ba kimbyang shu sab kitab ngila thung ya ga wei ka special committee ka ba upajba uluthung nagbanta ban inquiry ya kene ka pisa jong kasnong agata ka ngila IT ha special committee ban penbek ya gane ka pisa anda ka special committee ka layai lanti ga jing syang ai latang RTO ya ka special committee na do ka khatsan terik RTO sikmat ngil ai lat ki ban penbek ya gata ka pisa andre ki bana ki layai ngi pajba ngila kwa namar ngi don ha ka pisa klanga mar baro unong song ula khmi lanti ban yo no ya ka hok ya ka bakila de ban pensai ban ai no ya baro kilong yeng badon hapo kasnong nagata daw ngibo ya ga special committee namar ban inquiry ban pej banya ya gane ka pisa hadin kata ngilayo jubab naga inquiry committee naga ga special committee ga mangilabo lathung ngilayo ya ga jubab bat kilaong ba urang ba snong umtre ban ya trelang bat kane ka special committee kane ka special committee kilalai ban pensngau tho ya urang ba snong kilai kren bat kila ongru u kumbala dawa do pajba ban inquiry ya gane ka pisa
ngi ke special committee ngi hab le ya kata anda ke special committee kalawan syekmat ban penbej kawan ra upaj ba bagani ga kam long ka biaj bej urang ba snong tre ban yawan syekmat ban penbej ya kata ke pisa namar ngi paj ba ngimdon syuk jing senia urang ba snong ngi paj ba ngimdon syuk jing senia yano namar ngi paj ba ngi ki bathung ya urang ba snong ki bathung ya gane ga special committee namar ngi mentang ai bor ya special committee ban wan penbej ban inquiry ya gane ga pisa ban penbej ya gane ga pisa anda gane ga pisa kalau wan bero ke special committee kan wan ra so paj ba bat ya kano kedur bengin penyaj ban ya ai ya kata ga share lene ban ai ya kata jing yo jing mentoy jong ki khon nong song snong jong ki long yeng bero ke special committee kan penbej lang bat upaj ba menero ke step ngidang long meeting bat ke special committee kala de belum ya ga meeting bat kala ong ba urang ba snong tre ban wan ya keren ban wan penbej bat ngi ke special committee ukwa ban le bor dalade namar katang ngi dawa ba umde ban sensar dan bor wan syekmat penbej bat ke special committee ya ka ba upaj ba hi ulatung ya ke special committee ban penbej ya ka ne ga sap katap bat ya kene ke pisa pilan jong ke snong ngi upaj ba ngi dawa kene ke dai ga hok kene ke pisa ke bedon ke snong ga dai ga hok jong upaj ba om don bala ban kam trai de simet ya kene ke pisa kumba upaj ba ularai ha khatwai trik banai ba khandai ban thung da special committee ban inquiry na ga banta kene ke pisa pilan ke membiang shu ngi senia ke special committee lang ba kene ke khubor ngi wanra seduk ki bor jong ka an ki council ki bedai pej nagbanta ban pej ya kirang ba snong ngi kerpat ya council wat penslem namar kene yo kan poi sga kam ka ba don jingkta namar ngi mentang ya daga pis rali yo le si ba daga jing penslem jongki ban le ya ban wat ya solution yo kan poi gono ka bas ngosi ngi dawa ya council kum ba paj ba lo dawa bakinom senia surang ba snong nagata ga daw ki kwa bantung no yaw acting wa rang ba snong hapok ko snong ga thaw ko jongi ke kerteng urang ba snong bementa doi Joseph Periat menswa ki rang ba snong bebat menswa ngi yo iba andala poi ki financial year ki gisnem ki bakin ki benai ki bakin ai ya gane ga general meeting ban pensngau ya ka jingdon jong pisa pilan jong ko snong ga thaw ngi yo iba ki bai bagi yai ranti kam judon hira kum gane ga jing dawa andre menta ngiyo iba andala bat uni orang ba snong ula bat nado usnem arjar arpawai bat unkun no hanu arpawsaw getem jong u kala kadangsa kumba sabnai san banai nagata gadang ngiyo iba andala bat uni orang ba snong kine ki kam pisa pilain ki sap kitab kindiang sho apo snong po taw nagata gadang ngiyo iba getem jong u kala jankut bat kejing penyaj baik kejing penyaj nanti ya kepisa tengka kam long su ke babek kam biang su ni kum ki paj ba ngi dawa bu unwan syekmat ba un penbiang ba un pentok bat unwan kam tam haga special committee ban wan penbej ya kata kasap katap ban ngi dawa ro ya ya ka council bakan penbej kloy namar kepor kambon su ula jankut ya ka tembo unterai te ngi dawa ki ban wan thung no daw acting namar ni paj ba ngi ledo jing senia namar paj ba bero le pisim hi interview paj ba bero ki ledo jing senia ya orang ba snong ba menta kum ki khon jong ko snong kum ki nong song snong hoi kene ke jing ki jong ki dai ka bangi khot da ka peace street protest kene ke dai ka first step bangi ki hagi jing sha ngi kum paj ba ngi la dawa ya ta ka hok jongi na ka na orang ba snong ba na ga dor bar snong ha kejing bombiang ya kisap kitab jong kesnong kamtam ya ka pisa pilain ngi ladawa yaki bakin penbiang bat bakin ai ya ka hok ke jongi kene kejing yaki jongi ke long halor ngila banong ba kala long dictatorship kene kejing sensar hapo snong po thau hajing sisa ya orang ba snong lathung do paj ba bat lapen kubori u do paj ba andre andala poi kum hagini gipor ba ngi kum ginong song snong ngi la kwa ban yo ya kata ga hok kum gi khon jong ga snong handrei kim sempat la tre ban wan sekmat sha upaj ba hagjing sisa kane gijing iki kadai gijing iki ka bangila sim ya ka fast step movement ban min yo song perkhat lada urang ba snong wan sekmat ban pendem
ngi kum gi khon jong snong ngin nang la ban peteng ye kene kijing iki ngi kum gi pajba ngi la kwa pila yo sngo ye kijing dua jong ngi bangi dawa ye ko hok kum gi nong song snong bakinam dai ban sanchar dictatorship hapo ko snong gathau bat kabaar kolong bangi dawa ba urang ba snong dai ban her skino lada umla ban wan ban penbej ya kene ga kam bat ye kene kijing hapo snong po thau kabalai ga jing dawa jong ngi kum upaj ba namar ngi la yesong meeting la kumba arsen ngi la yarai kum upaj ba yaw ni rang ba snong ngi la dei ban weng no ya ka sernot jong u ngi kerpat ya ka council ki badai pej nag banta ga kam rang ba snong bekidai ban wan shikman namar kani kalong ka jing sedang nginam kwa ba ki ki jing sniu la ne kino ki jing ja kin wan ja po ko snong ka thau jong ni namar pej ba ru kwa gane ga dei ka hok jong ni bangin ye khi shikmat ba ki briu jong ka an kin yo i jing dawa jong ni ka hok ka jong ni ni wan ban dawa hang ne ki bor jong ka an ru bukin wan ban thung acting no apo snong namar ngi pej ba ngim sem le senya su ya urang ba snong kene kam dei ka ga kubor ka bangawan ra sepi tang nalade hendrai kum gini ki paj ba boro gi nong song snong kim sem la senya su ya orang ba snong na kata kadau ngi kwa ya council bakin penkut no ya ka sernot jong orang ba snong bat bakin wan thung no da u acting rang ba snong hapo snong gathau ban penya gi kam gi jam jong snong gathau namar la da kalong kum ne la da orang ba snong u sanchar don bor kum ne wan sikmat sngo tho ya jing dawa jong paj ba kasnong kan posino namar ngi don kam ban penjaj nanti yagi kam jong kesnong gi babon ki kena school gi babon gi nong snong ki don kam yagi residential certificate ki don kam yesipun na kata kadang ngi dawa ya council bakin wan kloy bakin le kloy ban penbej ban thung yo acting kumbala dawa de ki nong snong ban thung no yo acting thang ban yo ban pendep namar gatem kadang sa kumbasa banai san banai na kata kadang hi nga wan khmat jong pi kum gi social media ban ai ka ne ka statement halor ka nongrim bangi khi ngi dawa ya ka hok ban yo ya ka hok na kata daw ngi mi sikhmat ban dawa ya ka hok tang kita ki ten kendiat ka blai bon nga nagalen jong nga sneu ba gani gi jing penyaj snong penyaj thau ki don ro kini gi development ke ba ngam snau tho kum ngi paj ba ro ngim snau tho ya jing lu jing sep leni ya jing mi kan ho gini ki total development mo ki mi ki don ro bukum kita ndrei onda ngi le pej phai wat benia phai kita jing mi ki jing lut jing sep kem don hadu mata na do arja ar phwe ta kum ta ni kum gi pai ba no snong ngi kwa da ban tip ya ga hok jongi kum ong gi kata ga hok jongi de ban tip paj ba mo tingi de ban tip ken yi kita development ki kita development dan ra ke ba sai baro om de ban mi ga wei ban ri no ga wei di fa ban tip ya gi sai ban ngara la de ong ro ha ga dot bar ka ba long nu bna bela la na ong pan pau pa ba gi to development ki bala mi na ta ga ni ga business scheme na ni gi jing pen roi mo kat ko mangi tip ai gi report ga biang ai kas mo ga biang kano ga tam kano ga sa kano ga jing lut gi sep tangi kata ngak ba ban ni kata ro ngim sai tamar kata tip ka jing mod ayu ba la na do ar phawai hado mata bat empat yo ke jing sai hado dor bar wat ke dor bar ke don ke jing kulmar ha to nu bana bala ha ke jing pelong dor bar bana be khandai ba kam don ke jing bek kan bo pat ha kan bo ben ya report dor bar sai sisen na om balai hado mata empat biang ke scheme ke jing mata ma ke development ya kata ni la depan ngau dor bar ndai kimmi dai wat ke kot na deputy commissioner nanti na nu snem bala dep ngala dep simhi ngala ha so sekretari snong penti pai ba bat ke kani deputy commissioner ong ba kani ka kot ke bawan deputy commissioner pan pa pai ba jing lu jing sep jong kini ki scheme ke business scheme ke NRM ngatang kata ngafa ban pan skau pereng jong fi ba pereng ni pai ba ko bla sibon hok wo dawa ni na urang ba snong le dawai ni ba o emu ka bam sap ka yong i ki pai ba i kam gi nong chong chnong kan tha chan rang he kana i mi i wo dawa ye ka hok yong i na urang ba chnong